kumno bro ngada Eugeneson Lyngdoh habang ish ka perthai chatai ka thain sapngi kalaya chaprang kala long kumba kitu kisnem ki balaya habang ipet kani ka Euro 2020 ru ba kila adap bon ki paidbah ngi tip ba hatusnem balaya kila postpone ba kala long nak menta tabang I kani ba ki paidbah ki bon hapo stadium kadai ba ki bon naki di majority nong no ba dai kila ayak vaksin kumbang atip ngidan kam kumba san pau adu nya 4% ka minimum ba ki breu ki bala shim vaksin khnang ba ka perthai ka nyat saprang nga kermen ru kum ka jela ngin jam khmat ha ka jing tika nakana vaksin khnang ba ngiru ngin nang ya khmat ngaru kum rong ngelakai ba ki buon ba ki rang ngelakai ha ka ni ka jela jongi I khmih lynti lade ru mangin yo mi madan biang shisein ngin yo lah kamai ka jong la jong kani ka num long ladang ngimla ban fulfill ya kata criteria tanga kermen sikadai ba ngiru ngin yo kalat bat phi ki paidbah ro phin yo shisein ban sakhi biang ye ki jinglehkai ki pher kublai shibon